Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Unang ilang barang ba jong ka Komso, uba Robert June Kharja rin ulaong balada ka Sorkar kandang Slem ban penbaj, halor ki Enaline Permit, klempep ka jela kan sa Don Biang hapdeng ki Jingbam Shongsuk Shongsan. Habaya keren bat kilat pathai khubor uba Robert June ulaong bagi pajba kila artatin ya ka Jingshim Khia jong ka Sorkar, halor ka Mat ILP, namar ba kumbala juyo i barabor bagi nongelam jong ka Sorkar ki jupen pau, bagi Shimkhia ya ka Mat, hanrela da ki Shimkhia, balai u Amit Shah u nyoben ya ka resolution jong ka yeng dorbar. Henry kumba u Amit Shah unom wanshu hauniu naileber, bat kaseng kala shim ya kani kum ka jingsha shet kala, bat kala kebitar ya kani ka jingle jong uniu menteri. Ha gaban kalyang jong kaseng kan sa shong ya ka jingyalang hakitayo banwan, nagabenta ban shim biang ikilat jingyaki. Uloong shushu baka Komso kadap da ka jingsngo si bat ka jingsngo bitar ya ka jingshet kala jong ka Sorkar ha ka bayadei bat ka jingpen kendo ya u Amit Shah ha ka baki seng bahalang kilalong ki balapan kre ban ya kendo bat ban ya keren bat u Henry ki benai kilalej kani kamat kadang syusa akut hajo. Walaupun kud da ka baong bo menteri ka Sorkar pedeng menta don por ban kendo bat ban ya keren ki mat bakta ya ka jaj ban reu Henry ula syupendut por ha ka ban yalap election Sharum Shaneng bat kelet ru iki kamba ubat ha ka Sorkar pedeng kum uho minister. Haka jingong ba kadon kam kata jingi kendu jong sang halang ale bat u Amit Shah la ne utawa Amit Shah kwang kendu sang halang masuk ong ba this is the act of betrayal di yang i sang bahalang hendrai hadi ya ki pajba jong jalan khlia hi perhoi amara kumbangi ong ba ka jing dawai ka LP kam semdi syu ka jing dawa tang jong ki sang bahalang ngane tang jong ki don par ni hendrai kala di ka official resolution jong ka nakhlia legislative assembly ka bumut kala di ka jing kwa lang jong barok ki pajba jong ka jela bat khamtam me nama bakadi ka unanimous resolution ngila balong bakadi ka unanimous desire jong ki pajba jong ka jela ban yo on penteri kam no ya ka ILP ka wini ki andari ka ba klan ha ban ya ka cem ru jong ti hajing sangi la long ki ba penkre mentally ya ka ban ya kandu Amit Shah ban pensisa ya ka jing don kam jong ka jela jong ya ka ILP andre ki banai ki lek ki wan ka isu kala isu sakut haju niu iba kini ki minister ha central government ha cakaba kin terekam kum ki minister labun ki terekam kum ki partiman ban kampanye ka BJP ki election Sharum Shaneng ki don ya port rai kum home minister ban address ya kata ka department jong u home ministry ni iba Shamadon ya port ti kani DKI ka ba nginam la syu ban pedian ba kan jong ni kumangi ong ba kani ka di ka ak betrewal ne ka jingle ban nom sutnyo bat ban nom kengkor ya ka jing angnut ban ya ka jing trang jong ka jalahi berhoi bat ngadang ya yo flu jumut yo vai sanman jong ka kunhun ba lam prang company bat kui ki nong lam jaka kunhun na kani kasngi bat borok hi ki la pen pau ya ka jing song pitat ya ka jing snow rem bat borok hi na kalian ki nong ngalam hapo jong ka kumsuru kila ong ba ka di ka por ya ka ba ngi kum ka jelahi berhoi ya ban sim no da ki lat ki jinga ki bat ngi ha kan tayo banwan ngi haban khot no ya ta ka meeting bat ki raingin sa penting untuk sen la u Amit Shah u long serious em yang ka kata ka jing kli ka ban ko long how far is he serious ya kan ni issue law Amit Shah u nyoburom em u nyokor em ya kata Sorkar makle kajing thok yang u kala long kumba suya keren khlum kena la long kumba utu dah kinpej ya ka jingle mo one sha NEC wong ban ya kendu ban flu jumut ni sama sha kendu la syu sha somit ki mo bandom hadin baki da phingine phaidin khamban suwa wong kilik Christmas wa sawan Christmas kilik baki wan ka klempoi chan ti wong ngan wan ha selong ban kendu ekseng balang ha ketuk NEC meeting khlem yo kendu
welej ki minister sa ting wangan wan sani kelomwan tika kani kapan pausai ba let's say home minister dalong serius ya kam tan gowi kam ar kapan pausai ru ba nyu do thala la ne khenkor ya ka makhla legislative assembly ba ya ka sarkar makhla namar kumbangi ong ba kam deisu tangka jing dawa jong kisang balang kala di jing dawa jong kipan ba jong baro ki legislator kagini ka kadi ka yunma solution tikini di ki ba nakaliang jong ngi nom la shu ban pedeng ngiru ngidon la jong ka jing sha pressure haki pajba ki bala angnut ya ka ILP ti ni kumbangi ong bangila ada ya plu jumut akan tayo bro oi ba bat ngila tip hiru ba hapo jong banai mach nomwan tingi habban sim ki we bat ki lat jing ki ya ka bang sa shong chengalang ni ki sngi ban lada phi kali na kaliang sarkar ngai i ba na kaliang jong phi ki media na ka por phi kali ya ta bat ka jubab ka jong ki kalong bat bahot ni sim kia ngida lej kendu mangi ya keren mangi ru kyong bahot ni sim kia ngila lej dali kan osin ni na ka por ngila tho sti ile am ta te bangan ban jubab handrai ban ong pat bala da kisim kia do katabat balai uni am sha nyau koreki ti kani kediga uni ula de lupa udak jingkeli how far ka government hapo jingalam jong kontrak sangma kilong serious ya ka LP is a big question mark ya ka ba da fikli ya ki ong hot ngi long serious ki kampat ngim yoi ti uni ula de dak jingkeli ubahe ba ubakrau ba ngin thop dak basai nak liang jong yim tang ila tin ya ka jing serious jang sakar amar kat nosin phin ngit ya ka tin klem da ya ki kam la ka sarkar ka long serious nrai kam don kata ka positive reaction jong minister lani baro ar kim long serious ya ka tang tip di nat kadong sama pi ba kani di kam ka bala long jarwan di kam ka ba la pensusi om tangangi kiseng balang han raya ki babun pin keli na ki riu rangba pin keli na ki parari ha kaleng jong ka jalalat fi interview ngatrai kin penpau ya raju jing sngo ba ki du jing sania ya ka home ministry ki du jing sania ya sarkar but kani ladang ngimla ban address ya kani ka isu kloilan ladang ngimla ban penbek ya kani kam kala ban khi biang ka jing bitar jong ki pajba bat kala ban mi ka kenram bat kalau no other situation hang jelai berpui nomor ki bubun ba samla ki dap la jing bitar ki dap la jing khluj ki bat hani ka jing bitar ka jing khluj da ngimla ban penbet ya kata kami be ka kan ti maka liang ka jongi ku bangi ong ba ni sung thu biang ya ta bat ngim kwa than bang ngim yui ba kan mi ka huri hura ha jela ka jongi kham tam bangi dang mat ya covid macam sne ka tu ka jing du kam du jam jo ki bru ko bobon ke jing syak ta jo ki long ying long sem ko bobon rei ka situation pat ka dawam ta ke situation ka dawa pat ngim ta no beli kalong kerki adu kata kalong ba kadon ke jing sngo ko jongi ba kadon ka mass influx na po asam sama kle na beli kumba pitip ba ka muslim population ha asam ta ki don sikru lai kolak ke jinglong ke jingman ha asam ke belong anti minority anti muslim juga government nanti desi kala ben penlong ki bru ben phet na asam ben lech ai ke jingkeli ken lech hagi we ki jala jong ko notice kila don ka LP ti wat ka Tripura ka bom don ro ka don ka sarkar BJP itu ti definitely ka target state kan di makle ti ngim kwa ben yoi ba ka makle kan di ban kata ka jaka bagi poiwir na kaleng jong ka asam mat kumju na Bangladesh kin wan ha ka jala ka jongi ti ni hab ban sim ye ki lat jing ada bat lada ka sarkar kamla ban ayangi ka LP ni ban se ni hab ban wat ye ki lat ki ti kumno ban yada ya ki riba ka jam ru ko jongi bat lada ka poi ho put bangi hab ban sim haladi ya ka an lan ngi haban sim ya ka an hala jong kiti ru ngi ban se namar kadang la ba ngi ne kun ban da ya ka riba ka jam ru jongi ban ka bahasa telep no ai poi hab hala ka jong ka jalla pat hala jong ka beri